men yepi men kipara sajisin hagane ga janmit ngi ay kuble yepi ni smodern bok hagane ga janmit abu kaliang ngi smusi bai father Gerald imla ban rengkal bangi hagane ga janmit ringi si komen pan i father Anthony Karkomor i principal jongka St. Anthony's Higher Secondary School in sa penmenta hangi yakamen kasnam jong Chris kumba bitip ba i father Anthony de i badon kasap ban ai jingkren badru kamtam na kabenta ban shongshit ban sutanat yaki khana samla hagane ga jala jungi tingi ai kubli father Anthony i bala pelaj porok nang hagane ga janmit ban don rengkat ban ni ban mentai gane ka kenya ka kriang ti hagane ga janmit ngin duai na kabenta gine ga jintu ka ba pi pila pha shingi pang e na kabentai ba Crispin Freddy Binan iba light na ka pang ka shitong ni duai ro na kabenta ka jintmu jong ga inga sem jong e Saralin Mary Warjeri mari Arabian Mary Warjeri ni duai hagane ga mas na kabenta e Islinda mana po mau keluar e kapat ini bingin duai na kabenta jong i bade sni kamen na kasni do bre ta kan rat ku pi on ai pi jing ko jing kia adru na kabenta i dei i bandi la akor yok nyau gede singkan ni duai na kabenta jumpi bobre de kendan kurku ye pi on ai pi jing ko jing kia ni duai ha gede gamas na kabenta ga ying kasem jong i ba Benjamin Warjeri bagi kun kiti baro bagi yo i ji sumar no pre try kan rat ni duai ru ha gede gamas na kabenta ga jinja thai jong kamen sim jong iba Dionis Nongrum ni duai ha ne gamas na kabenta kajing tmub kajing ko jingkia jong i Jonal Slan El Nongbri Bitrasha El Nongbri Jenu Khongno John Kalita ni duai ha ne gamas na kabenta i Agatha Pala Matilda Pala Teresa Pala i Catherine Pala Benjamin Pala Elias Pala Batu Hermon Pala nang bakinyo ya kajinja thaj bam jukot ngiduai hagane gamas na kabenta i banteng shan Ricardo Pangrop i barke yasngi khajing i menta kasngi doble trai kanrat ungkor kuye phi Ricardo kinyo i jingko jingkhia jing nang jing start pen he hagaji im tip briu tip lay ngiduai hagane gamas na kabenta ka jingtmu jong Yohanes Walang ka jingtmu jong Christina Nongphut kajintmu jong i Beatrice Lengdo kajintmu jong i N Karim kajintmu jong i Ivorin Karmalki kajintmu jong i Mary Lengdo kajintmu jong i Shaibor Nongkendri kajintmu jong i Shemlat kamtam e na kamta ka ying kasem jong i Francisca Lengdo ngiduai na kabenta kajintmu jong i Draylin Marwain kamtam e na kabenta i Tidalin Marwain kabade kasni khaman ta kasni to bleta kandat ungkor kuye piti dalin ba pin yo ekajing nang jing start pin im tibriu to blay ngiduai ro hagane gamas na kabenta i Almora khong sngi ngiduai ro hagane gamas na kabenta i yo sutunga ngiduai hagane gamas na kabenta ga jintmu jong i Ariana Arlin Mayong Dawson kabade ga sngi kha jong i menta kasngi badru kasngi kha jong i recommend shadap bagaying gasembaro doble ta kandan kurkui phi dikmen pin yo ekamet ka bakoy ka bakhia ngi duai na ka banta i ban darilin kijarin mat ka ying ka sembaro ngi duai na ka banta i James Majau mat ka ying ka sembaro pin yo ijing ko jingkhia ngi duai ha gane ka mas na ka banta i Bernadette Sotun mat ka ying ka sem ma pin yo ijing ko jingkhia madru na ka banta ngiduai na kabenta i Margaret Henyota badiba Robert Henyota ti badon ha hospital po Apollo Hospital bikinyo no ya gajingko jingkhia ngiduai ha gane gamas na kabenta kaying kasem jong i Labit Kharkongor doble takandat ngurku ye PNIP gajingko jingkhia ngiduai ha gane gamas na kabenta i Albion Lungdo ibala klat no mental arbnai to blen ai i ga jinja thaj bam jukot ngidwai na ga banta ka jintmu jong Gregorius
iba Kordor, Man Bahalang, Eugene, Badondor, iba Shongdor, One Job, Jasmine, Junosius Nong Dhar, Badru Nagamta, Million Dan Nong Dhar with Arun Nong Klau, Badru Nagamta Ying Kasem Jung Juan Nita Malngyang, Badi Kwan Li Wanyang. Ni Duai Haganega Mas na Kabenta, Kaying Kasem Jong Kong Delang Shisha Sotun, Badiba Gospel Nong Spung, Bad Barok Kikun Kikti Kinyo, Jingku Jong Blay. Ngidwai Haganega Mas na Kabenta Agatha Pala, Kamatilda Pala, Teresa Pala, Catherine Pala, Kinyo Yakajinja Tide Bam Jukut Kumbangila Duai Mene. Ngidwai Haganega Mas na Kabenta Bating Shine Ricardo Pangrop Kbades Nika Kumbangila Duai Mene. Ngidwai Namtaga Yinga Sem Jungi Boniface Lingdo Inyo Yakajinko Jinkia Badru na Kabenta Bayona Lingdo Nong Kendri Gajin dap lais nem gajin klad jung ba boleh try kendan gajin jatai bam jukut ngidwai haganega mas na kabenta is being karbaniang lim sing lari kupar liliana kharpor orka kharpor badu nam ta ying kasem jung juanita margarita albina darrell ba aikmen ban sharai irin swear bat kaying kasem baro ngidwai haganega mas na kamta ying kasem Jingko jingkia jing ifanela kong ramai Badu na kabentai ba bayai ne badi kong betalis monyu rengkat badi kun kiti barok kinyo ya jingkor kujong blay ni druai gane gamas na kabenta John Kerfida Majau kabadi sni ka jing imenda sni to blay kor kui pi un ip jingko jingkia met bad men sim ni druai na kabenta ga ying kasem Nginom la ban live
kan nambar lain sepak saupel. Baru mensim Bakhuid. Amen. Kajing ay try Jesus Christ kajing du blay kupa but kajing slok jong mensim Bakhuid kin don ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Ko men ko para sa sisin agani kajanmit ngilay lumlang banwan shimbenta kani ka Mass Bakhuid ka kanya ka kriam. Nakabenta jong iwe ki don hangning isngu yu blay bang yok kani kalat ban shimbenta. Bat banyok diang ya Jisu hakudur jung pu kamet kesnam ke jung u. Bat im klet pat ya pi baro ki pai Kristan ki pai ringai ki bamyok kalat ban shimbenta nakadaw jong kini ke lockdown. Menegas ni ngayok puli ka we ka statement. Ba kapatay baro kasir ka tieng mangi ki brio baro isir ni tieng ya unu bedon COVID-19. Henry Jisu Christ jungi don COVID-19. Tila dangi don hakani ke benta hakani ke janmit hak Mass Bakhuid lani pi ke bayadon haying hasemru nimdei banya jingai na Jisu nama dei tang ma u bamla bandon ya kani ke jing pang ke jing stom ti baro yang abad ya pi la ya wer banya don asenda wala dangi don halala ki jong hiyeng ki sem tu ngye shim benta da ke jing rublei ban ai la yo blei bon kuta ya ke jing im ke jungi kena bangin yo barbor ke jing ya dana u idang dep rakhi ya kapas kha ya kejimi pa jong Jesus Christ ban ngitep kumno bah din kejimi pa jong Jesus Christ kisen ran kila dap da kejing shit ham da kejing kemen da kejing kemen bat kila dap da kejing shong shit ban le jelap ban benai ka kubor jong utrai jo kejimi pa pedeng kejing le jelap ke jong ki klempep katukat ni kumangilio sngo hakini kejing puli na ki ak jong apostle ngyo i kikam jong ki apostle ngyo i ba kisten ran kila syabat kila syakem nakadaw jong ka jing penbena i ka kubor ke jong utrai ubalami pat kumju menta ke sengiru ban menen ke sengiru ngyo sngo ba kumno Stephen ula syakem nakadaw ba ula penbena ula yalap i ka kubor jong ka jing mi pat jong Jesus Christ kamen sim jong keladap ke jing shit ham ban menta ke sengi ke jing puli benengkong sngo kumno ya uru lakem bat kumta ulah ban kendu ban pediang ya kejing syak penstom bat ha kejing syak penstom jeng u simlas ir latieng namar utip ya ke ke ba mu le kwa ban penbena ban yang sakhi bau Jisu bau layo amat ude sisya ublei blawara kejing pendem bat kumta ulalong uwei martir blayap nengkong bat kejing yap jeng u kam sim lawara kejing seir kejing tieng nrei ladap da kejing kemen namar balai u Jisu plapen krek ban pediang u ban ai u kata kejing im kebam jekut timangiru hakum kini kisngi ngi mat kejing seir kejing tieng kejing bam sngo thu jeng mot chu shei shanungin ya poi hakani kisla perthei nrei tang hau Jisu pat bakulare ngi bau no banget u unsiyo ya kejing im ban siyo ke jingkemen token ngi nyawra ha khamat jong blei yakini baro ki jing ir ki jing tieng ki jing pang ki jing stom ki jing jenjar ki jing lemwer ke bamangi yo mat khamat jong Jisu ke bor blei ke bor Jisu klempem ngai scam ba ke baro ki jing ir ki jing tieng kim num don pentai khamat jong Jisu token yang pendam yeladi de jing smoret bala dodon ke bamangi la pesngo si o ble lembagi tien ke tliet ke kam ke jam
kijing but kijing khat kijing ir kijing tieng but kijing du jing kerman but kijing bom scam kijing nge jungi ho u tungi japan map no try jisu hakan ni ka klip mat nga pla how blay bedon bor baro bada pi ko men para namal banglalem pop shi e da kijing perkhat da kijing da kam da kijing leklet da kijing le palat junga da kijing le palat junga da kijing le palat bakrau e junga namal katang pa ka Meghalaya Bakhuid ka baisa ka tesiti yagal bikriu khoi bada pi ko men ko para bandwai nak bentar juga how dry ublay jungi ublay bedon bol bron isen e ngi bedak bamap no ikipop sang jungi unyalam ngi shaka jingim bam jukut Amen. go try to isen e Go try to his name. go Christ to isen e Go Christ to his name. go try to isen e Go try to his name. tunginya duai ko blay to ai bagi pa jungme ken risakmen shi junom haka ka jinglong samla ka men sim balapen thamai biang bakitu ki bashat ka men menta haka burom balapen thamai jong ka jinglong khun ting jong ki kenang ap kmi lenti ya ka sngi ka jingmi pat haka jingkermen ya ka jingkmen ka batikna banwan dau try jungi u Jesus Christ u khun jung me u ba im bat basan sharing kat bat me haka jingilong ko we jong men sim bakhuid way ublay junom la junom Amen. Kajing pule na kikam jong ki apostol. Ha kito kisngi u Stephen ula ong ha ki ba ki temen kisan bat ki start ain. Pi ki briu ki bamud lob ki bam shem la ot share ha ka do nut bat kishkor. Pi ai le persha barabor ya umen sim bakhui. Kumba ki la le ki pa temen jong pi ru pi le kumju. Ya uno na ki nong ye thu lapa uba ki pa temen jong kim shem le bin le kho. Bat ki la penyap ya kitu ki bala pen lapa ya kecingwan jong uta uba hok. Ya uba ma pi menta pila shet kala bat pila penyap. Ma pi kita ki bala yok priang ya ka ain kumbala IT da ki angel henrei pim shem ko ngu ya ka. Haba kila yok sngeu ya kine ki e kila slatik bat kila kriat beniat ya u. Ma u pat ba udap daw men sim bakhuid ula kmit shabning bat ula yo I ya kabura muplay bat ya u jisu ba u yeng ha ka mon jong uplay bat ula ong ha pe nga yo I ya ki bneng bala pli bat ya u khun u briu u ba yeng ha ka mon jong uplay henrei kilaya perta da kasur kabajam bat kila set yala kishkor nangta baro lang kilaya tur shau te kila pathom ya u shabar kanong ba bat kila lenthem mau ya u bat kita kisakhi kilaya bu yala ki jain ha kjat jong uwei usamla ubakerteng usaulus bat katba kidang yai lenthem mau ya u Stephen ula duai ko try jisu to priang ya kamen sim jonga nangta ula dem ko siu bat ula perta da kasur bajam ko try wat nyau ya kene kapop persya yaki bat anda ula ong ya kene ula yap artat usaulus pat ula menjur ya kene kajing penyap ya u kaktin jong try Yisungu yao blay. kajubab jong pi ha kikti jong me ko try nga IT yala kamen sim Agiki jong me ko try, ngai ti ala kamen sim.
Tolong umau siang cakari yanga. Kakut bas kem bakrau ban pen im yanga. Naba melong umau siang jonga. Kakut bas kem jonga. To yalam yanga. To betin yanga. Na kabenta perteng jong me. Hakikti Jong me good try nga IT yala kamen sim. Ha kikti jong me nga IT yala kamen sim. Men sa sius pa yanga ko try ko blay babat jutang. Nga te nga shania how try. Ai ngan kamen bat ngan shat kamen ha ka jing isnei jong me. Hakikti jome good try nga IT yala kamen sim. To kakma jong me kan tan shine ha ushakri jong me. To pen im yanga ha ka jing I ba isnei jong me. Me penri yaki ha ka jakari ba me don rangkat ka balai na ka jing yai sila ki briu. Hakikti jong me good try nga IT yala kamen sim. Singap ha yeng. Galong ukpu ka jing im uong utrai. Uta ubawan shanga unam tngan lano ru. Alleluia, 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 Alleluia. Utrai undon rengkat bat pi Ringkat bat piru, kajing pulai naga gospel bakut kat kum Yohanes. kaburom ham. Me good try. Ha kata kapor kipai ba kila ong hau Jisu. Te kedak ayu menla bangin dub yo I bat dub ngai hame. Kai kekam ba minle. Kikpat mem jungi kila bam ya umana hari kenja kumbala tho. Ula ai haki ya ukpu na beneng bakin bam. Ujisu la jubab yaki shisha nga ong hapi. Omdei Moses ubala ai hapi ya ukpu na beneng. Dei ukpa jonga uba ai hapi ya ukpu beshisha na beneng. Naba ukpu jong ublei udei uta bawan hiar na beneng bat uai jing im ha ka perthei. Ti kila ong ha u ko try to ai hangi barabor ya une ukpu. Ujisu ula ong haki nga ngalong ukpu ka jing im uta bawan syanga unom tngan bat uta bangai hanga unom sliang lano ru. Ka gospel jong utrai Kajing iro Yame ko Chris. Komen ku para Kristan bat mapi ki badon angni bat barok kitu ki bashim benta lemba kajing page ha ki online ni dap da kajing kemen ban yok benta banwan terwa bat ban pen mentai kini ke Mass Bakhuid wat pedeng kajing dum pedeng kajing bam yok lat lagi paj ba menishim benta ke Mass Bakhuid Henry kum kawi ke balang mengipat ke bayok bentang ikan mau ya pi haman la kesngi hakabami mengingi shim benta ke Mass Bakhuid
Sisin don iwe long keme ibala syakot ban let duai naga benta I briu I bapang ko ke yeng kumtai la let de kali bat ha jing shit ham jung I namar ba I long ibat tebit ba ban penduai ila ya lam saungut ki kentei ha kali bat kumtai la nya ha jing nya stet jung I kendit kan san lap ki pulit bat ki pen sange kata kali ki ong madam ni dei ban Find je pi nak bentaka jing pen stat palat ya kali ke jing ya pen stat palat overspeeding ini ban find je pi ini ikong imi sebar yong pulit sngubhase ngade ikong ibaship hem iban le pen duai nak bentaki bapang bat ki bayalap ngade dong ya lap ti wat ngoi sha yang ibangin le ti kini ki pulit pat ki ong pila pen Kenya ka an jong ki ka lockdown namar kat kum ka aju ka lockdown pim dei ban syong saungut pidi ban syong tang arngut man tak le syong saungut pim dei bangi don tang saungut don ublei don ujisu don kamaria don Joseph don kiru khoj hang ta lele ko madam what's ngoi nginang fine shishu namar pila overload palat ika kali ti hakani ka Mass Bakhuid ngimda don than kat tu kat shibun ki briu ki ba la overload ba don manu ban kem yang ni Henry ngis ngongu ba wat ladangi don tang kendiat ru Henry nyawan ban shim banta ban duai bat ngis ngosen pi baro pat ki bayadon hayinga sam ki bay shim banta da ka jing pet ban shim banta ka Mass Bakhuid ngi ngat bat ngi tip kat no pitrang hir ban yo ban wan shing mani ban pediang I daladi yau Jesus Christ ha ka communion Henry nak ki daw bam la kiar pat ni hab ban ya tre rengkat bat ki an ka baka sarkar kelabu Henry wat kata pat kumbang la ong menne por bangadang sedang ya ka Mass Bakhuid tang uji su bam don ya kani ka COVID-19 tingim de ban sir ban ting bawat ladang idon ha kanu ka jakaru ni de ban ya shimmenta ha ka jing duai ha ka jing ngap ka tien jung blai bat ha ka jing le nyam ka ba ki phadar ki ya puli ya ka Mass Bakhuid Ka gospel ka bangilio sngo menta ka long ka igi ka basngo tenat adu kata-kata ka ba ai jing kermen ka ba ai jing tengen bat ka ba ai ngi ki mat puson ban wa chisha yau uba koridor tam ka jing im jing aba jing pi ngangai buna pedang jing pi pila ju sngo pang ka tu ka jing itu kana pang ka jing im jing Napoleon Bonaparte unosen charge ka Europe but ulong ubriu uba start ubriu uba nang ubriu badon bor but ulai le bun gitma ula job but haku we kesngi kini ki general ki minister ki baya trelang bat kilaya syong perkhat bat ya peliu jumbut bat kila sngo sarong hadu kata-kata bendon kumuni nongsan shar blawara ka nam ko burom ya kari haku we kesngi we na ki ula don ula kli kini ki jing kli Napoleon What is the happiest moment in your life? Ke jing kemen ke ba crowd tam ke ba ma pi pia kendo ke jing im jing pi. Kum tau Napoleon la syong la puson. Ka ba dong syong dang puson kini ki general kini ki minister jing ukila trai ba. Un saya tu. Ka de ke tu ka tama bangi job ha Lombardi. Bangi job ya ke tu ka tama. Ka de ha ka tu ka por ba nga bun shi bun ba kita ki army ki sipai ban le tama bat ngala job le persai ki Austrian bat kum ta ngala yo kan ka lat ban sinchar kum briu ba kraw kila perkhat ba un jubab ya kata Henry hadin kat tu kan ni por Napoleon ong ka jingman ka ba kraw tam ka ba ngai ka du ka jing im junga ka de ha ka por bangadang kena ba de ha ka tu ka por banga yo pediang ya ka communion Bakhuid ba de hang tu ba Las dang manja jan ba bat ublei. Banya jan ba bat ublei. Gospel menta ka sning yo sngo ba kumno hakipor men shua kini ki Jewish kisdang banwat daw ya Jisu. Ki ong ba kata kemana ba kila yo bam ha rikenja ka desisha kata kemana ka bala ai do ublei. Henry Jisu par uong ba kata kemana ke ba makikila yo bam de ke jing ai jing Moses bat ke ke jing pen kre ka dak ka shin ba uta ukpu ban sawan sha shikni ke patei
ude ujisu Kris. Bat ujisu Kris hi ula ong daladi bat ula pensyai hakmat jongki. Bat uong nga long ukpu jong kajing im utau bawan syanga unom tengan bat utau banget hanga unom sliang lanu ru. Ti kini paju kila ngau lengok bat kumta kila pan sisya yang kata kadak kasin pen ya kita kikam pela bamedei sisya untuk Mesaya. Ti uong ukpu lani ke mana bapila yo obam hari kenja hari siap utu umde umana lani ka ukpu ubashisha balapado blay renga menta dala ding pensisha pi bangade ute ngade uta Mesaya ublawan chikni keslapate bat ngade uta ukpu jong kejing em na katakadaw ujisu dalade unot ban lapai ba hakmat juki bangalong ukpu kejing em bat ubawan syanga unom tekan bat jar ubanget hanga unom sliang lano ru. Ngingyo simbenta kini ke Mass Bakhuid hakaba ujisu hi daladi upun pau iladi ba udon haka Eucharis lengba ukpu bat kawan hakaba ngin sa penben menta syakamet bat kasnamo Kris. Barok ngit sliang ya wadi undi ukpu ba ai jing im shijunom bat ubam pen sliang syu ya utu banget hau. Hakui ke sengi ngelasya kot kerpang balik ai mas hakui ke school. Hakui ke college graduation day. Bat kila ong yang ba ngahapan po nyo bejidang step ba kin sepelong kata ke mas bekerpang. Kumta ngalaki bat ngalalet siya kata kui ke school. Bat ndalah po ya kata ke school, hajan kata ke school don kui ke gymnasium hall. Barang lagi dak kisam lagi be yang sibada ulan. Barang kumsa kelas ngokumen ngong wow. What happened dengan jing pelong mas dang step nyu bejiru pekat ni kan ni kilaya lum ni ngelas ngokumen dengan yu i kita kipai ba. Kam tam kisam la. Andala de kata kapor ban sedang mas no. Ndang la ongai to kata kes kipa likot no kita kisam la. Banginya sedang no. Uni kata kes ong father. Ni was ngoi kita gibriu bayang sebar kimdei ki bawan mas henrei ki yang hang tei kenam bakin yo tiet ya ka tiket namar ka tiket ka tiket ka bakhat du ha ka bakin sapan bena ya ka price ka bahe tam ka bam kin sayo hadin ka tu ka nipor mars pen bena kum tau ka tikes ka men sim junga kelas ngudiau kelas ngusi ong balai kini kisam lakat ni kan ni ki yang sebar ki kloi ban yamare ki kloi ban ya poi dang step ru hakadum hak step ru ban yang lain ban tiet ya kata tiket kumba yo ya ka share kor ba ka bahe ka kodor tam henry smo sipat bagi klet no ban wat ya uta oksiar ya kata ka price ka ba crowd tam bat kata ka de ke Eucharis hak ba uji suhi upen pena ba ulong upu kijing im jar u ba wan shu unyo ya ka jing jar u ba wan shu om tengan bajar u banget hau om sliang kilak let no ya uni pu uba ai jing im kebam jikut manga bat mapi hatu nyawat ya ke ke badon kam bat ya ke bakodor tam ha ke jing im junga bajupi bona ki mi ki pa ki ki bakodam kodor tam ki ai ki kun ki ti ha ki juk menta lele nyu iba ki ke pamanyawat ha ni keslapate nimya watan hadu kata-kata ya uni pu uba ai ke jing im uba pen ja ya ke jing tengan ba ya ke jing sliang jong ke jing im ke jungi pen ban ya wat ya ke ba ne tang sipor teng ka ngaju sngo le ran ba nyo sngo ba don ki baju ong ba puli kum ni ka tien pareng the TV is my shepherd I shall not want it makes me lie down in the sofa. It leads me away from the church. It destroys my soul. It brings health to the body. But kum ta ter. Asngo si ban yo asngo ya kum kita ki statement hakaba bun na pedang jungi balai kinut ban ong kum ni namar ba kila jit ya ka television, kila jit ya ka mobile, kila jit ya ka media, kila jit ya kini kitai kerang pong jeng ke pertai ke ba kitarai ba kani ke de ke ba kodor tam ke jing im jung ki bat de kini ki ban ya ki ya ka jing imam jukut em ko men ko para
pi ibala sha khot cha ka jinget jung Jesus Christ tung nya wa dia uni pu jung ka jing im ba u Jisu hi dala de ula wan cha ka ni kisla pathe ban pen bana ba de ma u Messiah u bala pha ka pang do blei ba de ma u hi uta umana ba de ma u si sha uta pu bawara kata ka jing im ka bam jikut ba penja yang ni ya ka jing tngan jar ba wan shi u ba weng no ya ki jing sliang na utu ubanget hu to ai ba ka ni ki jing le niam nem ba ka jing sngo ya ktien jung blei kan kring yang ba de pi ba tung ni long kum uni unu polian uba what happened ka jing long crowd jung ban san sha ya ka ri ru un rei ha kamat jung blei pat udang pan ret wong ha ka jing im jung kam dei ka ta ka thma bang la job kim dei kita ki sipai bang la don ta ki spa ta ki ajar ngut bangan job ya ka thma rei klem ka bo jung blei ke barok ka bang le ka long le no ei te ke ba pen kan tam yau Napoleon ke dei ka jing yo diang ya Jisu ha ka Eucharist ha ka communion bat ka jing sim benta jung ka Eucharist ka dei ka wen ki benta ka ba ngiru kum hakini kisngi jong ki lockdown yo ban ya lumlang sieng sisam wat la dangim la ban sim benta ban yo pediang ya ka communion ha ka ying mani rei da ka jing sim benta ka jing snap ji ka tien jung blei ka jing wa di Jisu lembaga Bible lembaga ka jing syak skor lembaga ka jing puli ka Bible bat ka jing ya duai lang sieng sisam kan ne kan ka pen iba ni trang sisya ya ta pu bora ka jing im bat ka jing im ka ban ya lam ngi sya ka jing im bam jikot tunginya pa no blei nak benda ka ni jing don kam bawat pedeng ka ni jing dum juk pathai ka bab pelong yang ibangin sya set kut hieng asam ngim dei ban kuslai ngim dei ban tieng namar u Jisu ukpu ke jing im ude u Messiah ude kunrat ude im ke jing kerman bat ke jing kerman na ke benta junga bat jung pi an ye ro yau Jisu Christ Junom lai junom. Amen. Ka number lai spa drip kundai. Ya ukpu bani terwa Yang ya ukpu bani terwa Ben kelalong yau Syaka meva kujong me Top yang jing terwa berejongi Yang kupaya kawan bangi terwa Dan kupaya kawan bangi terwa Ben kelalong yaka syaka merkas nam jong me Top yang jing terwa berejongi Yang kupagi sentil bangi terwa Dan kupagi sentil bangi terwa Ben kelalong yaki Syapasnya baku jome Tuk yang jing terwa berejongi tu ye duai government ku para bakani ke jing knya junga bat jong pi kan long ke bapdiang huna khamat ublei ku pa badon bor baro To try pedang jingkinya nagikti jongpi na kabenta kajiro wal kapurang kerteng jongu kacimanto yang ibat ka balang bako jongu baror kowe tu pediang ku pa ku try ngi kerpat ya ke jing terwa jong ke balang jong me ke barisa kemen bat kumba mela ai haka ya ke dau na ke benta ke jing kemen bakrau ke bakat kene kumta tu ai haka ya uso jong ke jing kemen bam jikut ipan ya kene dau Chris utrai jongi
Amen. Utrai undon ringkat bat pi. Ringkat bat biru. Tukan tiu yela ki donut. Ikan tiri ki shall try. Tungin ai ngu utrai kan rat ublei jung ni. Kai Shong shong hok hok bat bat kadai. kadai. Da shisha ka long ka basyong hok bat ka badai. Ka day ti jong ni bat ka jing pen em yang ni. Hakipor baro banyaro yami ku kan rat. Henry kam tam hakani ka por banyaro shu shu yami. Habaya ukris ukun lang brod pas ka jong ni laka. Laknya. Da ka ba uknya yala ka jong kamet. Ula pen pura ya ka jing knya barim. Ha ka jing shisha jong ka ding pna. But da ka baterwa yala di hame. Na ka benta ka jing pen em yangi. Ula pen em ba ulong. Ulang do kaduan bat ukun lang brod jong ka jing knya. Namar kata haba ladap miar da ka jing men pas ka. Man la kari man la ka jaj ben rio. Karisa da ka jing men. But wat ki bor neng ringkat but ki kan ho nangel ki ruai lang ha ka jing ruai ba klem kot. Jong ka burom jong me kat ba ki yaj ben bena. Uba koi, utrai blei ki pai. Kabem ka bertei sidap da ka burom jong me. Husana shishrom tam. En ya roya utapa wala ka kerteng utrai. Husana shishrom tam. Da shisha melong ubakut kutrai gatim me jong ka jing kuit baro. Namar gatang ikarpad yame tupen kuit pen kentang ikini ki jing terwa knya jungi. Da ka bapayu men sim jume kum jer halor jungki. Bakindup kelalong yangi kamet bat kasnam jung utrai jungi uji sukres. Hakapor beladino yu ubadala kaman ngobha ula pediang yu jing sha shitam. Ula shim yakpu da ka baay ngu ay dem ula kedia bat ula ay helakisin ran u ong. Do shim bat tubang na kani pi baro na mar kani kalong kamet jonga yakaban ay ti na kabenta jong pi. Ha kaju karukom ndala layabam ula shim yaga khuri bada ka ba ai ngo biang hame ula ai la kisan ran u ong to shim bat to di na kani phi baro na mar kani ka long ka khuri jong ka snam jonga jong ka jutang bat mai bat bam jikot ya ka ba an pen mi na ka benta jong phi bat jong ki babon ya ka ban ma pi ki pop to le ya kani ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing nget. Ngi pen bena ia kajing yap jong me ko try. try. Bat ngi plai ia kajing bat jong me. Hadu pamen dawan. Namar kata ngi ke bapen menta ya kajing yap bat kajing mi pat jing u. Ngi terwa hame ko try ya kupu kajing em. Bat ya kakuri jong kajing pen em. Ngi da ai ngu ai dem namar me la nyo yangi. Ki babit ban yang akmat jong me bat ban shukri ya me. Da ka bas ngau ret ni kerpad ye me bangi ki bayo benta lem hakam met bat kasna mokres ngin long ki bapen yatali ka wei da umen sim bakhuid tu kan mau go try ka balang jong me ka balapen priang hastla ka pertai batu pen janaya ka hagajing I ringkat ushikri upa bakhuid Francis ki bishop baro bat baro kilendo tu kan mau lem ru ye ki men ki para shinrang bat kan thei But yakitu kam tam kiba lapa banterwai kini ke Mass Bakhuid yakitu ki mensim hakaba nila jer keteng shipor kiba layo tia da ka bakermen yak jing bi pat badi baro ki bla klad no ha ki jing isne jume tup diang yaki shak jing shai ka kmat jume do isne yangi baro ni kerpat kerpon me ku try ni wan lam hame yakitu baro ki pat kristan pai ringet ki bam shim lala bandon hang ki bla pha ban terwai ka Mass Bakhuid yakitu ki bla yo ki jing im ki bar khi ki sni kha go juki ba menak the se hlo jungki ka met ka phat ki jing kot ki jing khia
Yakitu bedon kam yakijing snei kijung me bamin penbek penbiang yakiyeng kasem men wara aki kijing suk jing san kijing tengen kijing teli kijing snguthu jing mot bading ibaro belai don lang hang ni nang barengkat bat kamaria thei seti bakhuj kakmi jung ublei ki apostle bakhuj baro ki rikhuj ki blapen snubha yeme pateng la pateng ngin dup long ki babit banyo bantal lama kijing imbam jukut babangin ya jero bat bandon burom yeme daw khun jung me u Jesu Christ. Thou lambadu badhau kan long hamil blake pabdan bor hagji long kwe jung umen sim bakhuid baro ka burom bagajing yaro ju nom la ju nom. Amen. Tung inya pai shublei inya khot inya ut inya nam inya duai khmat ju u kumbau Jesu lahi kayangi ba kumba ukpa utip ya ke jing don kam jung ki khun ngi kum ki khun ngi don hok bandawai ke ke ba mangi don kam leng ba ke jing duai ke ba Jesu ulai kai ngi banduai ko pa jung ngi Ba ne kalong khoi ke teng jong me kan wan ke ma jong me kalong komon jong me ha ka kendo kum ba ne tu ai ngi mental jimbam jingi ke ba ka sngi batuma bingi ke reng kang jongi Kembali rumah di balas sendiri, berbuat dalam insyaallah pencoy, Henry terpelai ini dan bersniu. Tu pelai jingi kerpat ku try ni kejing sniu baro. Ha kejing sebun jeng me, tu ai jing suk jing sanya kisngi jengi. Kenang ba da kejing rapat kejing snei jeng me, ngin dap berebor da ngin laj berebor na kapop. Bat ngin yo jing yada ni kejing jenjar baro. Kat bangi dang ap kemi lenti ke jing kerman bakhuj bat ke jing wan pat jong nong penem jengi u Jesu Christ namar ke jong me galong hima ke jong me ke bor ke burong junom la junom ko try Jesus Christ me bela ong ki apostle ka jing suk jengang e no bat phi ka jing suk jengang ai phi wat pet ken ki pop ki sang ki jing tlop riu jengi we pe we Nrei tu pet kelum ya ke jinget baskem jung balang jung me bada ka jing sbun jung me tu ai ha ka jing suk ka jinget teli ka wei ket kum kamon jung me ma me ba em basan char junom la junom. Amen. Ka jing suk utrai Jesus Christ bala mi pat kan don bar bor ring kat bat phi Ringkat bat piru tu ngi pau ka dak ka jing suk dak ka bayengu mar ka liang. Suk bat phi Ko khon lang bro jong blai me bagi noi ki pop ko pertei to sleu senengi ko lang bro jong blai me bagi noi ki pop ko pertei to sleu senengi ko lang bro jong blai me bagi noi ki pop ko pertei to ai jung suk yingi Ha kami uko lang brot jong ublay ha kami ubakit no iki pop jong ka pertei Suk mangi gibla syakot syawer syakajing kawai jong utrai Ko kerat ngam jong hong pemen wan rung hapo yeng jong ha hin re jong om tang de kin man sim jong gan sakia hi Komen kepara Tung ini pediang ya Jesu hakor kom bekerja mensim da kebangi ya duai ya gane gejin duai ke kommunion mensim ko Jesu jonga ngai skem memedon teli ha ke sakramen bakhuid tam keduan ngai jeme nolor ki baro bar ngatrang bemenwan hapo ke mensim jonga Namar ba menta kumne ngamla ban pediang yame ha ka sakramen bakhuid tuan apo ka donut jonga ha ka jinglong men sim ngapiam yame hala ka donut bat ngapen yeso ila de bat me wat sha bangan klat shu na me
Tengin pen kemau ila de. Bau Jisu de upu jong kajing im bam jukut da kebangi ruai ya kajing ruai na kot lenti benang. Chispa kandai punyo. Ngalong pujingi jarbawan Syanga unom tiang jarubang anga unom siang untung bawa wan syanga Lenda utku kriau dan penipat dan penipat dan penipat Tungin duai Topek da kejings bun ya upat jeng me kutrai ngigat pat batu ai begitu kiba memon ban pentemai da kejing mayan bam jukut kindup la hakado balamang na kebenta kaburam ban yo ya kejing bam yap shu jong kejing mi pat Dau Chris utrai jungi Amen. Try don ringkat bat pi Ringkat bat piru. Ublay bdon bor bero ukpa ukun bat sim bakhuid un kutku ya pi Amen. Kejing le niam jungi kelawai le suk im ya ka gospel jong utrai Ngis ngamu yau play. Kanamar jingpun kut kandai paway. Kaburam hak pabar kun ban ham sim bakhuin
Baklala kabaminakong jumentar barabor junom lai junom amen. Ko donut bakhuid tam jong Jesu. Joyce naying Ko Maria kono yarap ki Chris